เป็นเธอไหมยังapan atrai Ringkian kilong wa jinkmen Milong kaspaba Yanu jor ngam la jing im Ngan ai la ngandu Baro try tang yame Yang apen temai Try nga ijing ba jong me Ban nga tip kum ta melong Hap ding jing dum me ai jing sha yang Các ma jong me ka ting shan Bat ban shem pang lut ngam la Han rei ha do no jong nga Nga trang ya me shisha Meเป็นเธอไหมยังapan atrai Jaka ringkian kilong wa jinkmen Milong kaspaba Yanu jor ngam la jing in Ngan ai la ngandu Baro try tang yame Yang apen temai Xin cho nga kas liang trai Tang man mi jing hun ban ai Mi ka pu kri ba yai kur soi Jing ya ro ya mi ngan ai Kum yang nga mi kot a trai Kur teng jong mi ngan kan tiu Shag me kik ti ara Me pen temai Yang apan atrai Jaka ringkian kilong wa jinkmen Milong kaspaba Yanu jor ngam la jing in Ngan ai la ngandu Baro try tang yame Yang apen temai Ngayo im Me ai jing im Meเป็นเธอไหมNgayo im Me ai jing im Meเป็นเธอไหมNgayo im Me ai jing im Meเป็นเธอไหมNgayo im Me ai jing im Meเป็นเธอไหมMeเป็นเธอไหมYang apan atrai Jaka
ring kian kilong wa drink men milong kaspaba yanu jo nam la jing im ngan ai la ngan du baro trai tang yame yang apen temai tang yame yang apen temai. Tonga ai kublai fi barok khaj ki ba yo snow biang ngi ne program kamang dan biang ban wan shafi leng ba ne ke tien ge jong try ngadap da ge jinkmen bang yo ban kren ne ke tien ge jong blai man la ge sunday bat kat no galong ke jinkmen ge ba kraw bang yo wan shigi yeng ge sambat ban ai fi ge tien ge jong blai ngadang shidep kren man ge ne ge tayo ye ge tu ge kubar ka bang ai kerteng kam lele kat ba fidang yo snow ge tien ge jong blai ban ngayo idan ko masana jan riwa jar ki brio ki bala pet ye gene ka jinkran ka bala dep hadu menen ge sngi bat ngada ngai ba ki tu ki jinkran baro la da fiyai snap al fiyai snap kin long ge jing shai kin long ge jing mentoi kin long ge jinger khui ge jing em ge jong fi ngayang nang ne bangan ong fi shigen tien shwai ge bangan ya chkhmal ban kran ge tien ge jong play ngakwa bangan ai fi ge ge tien ge jong try namanga tep bahagi ne ge sngi ngi dan kam palat ban yo sngawi ge tien ge jong play ge ba em ge ba dan bor namar ngi em hagi ya ge sngi ge ba e ngi em hagi sngi ge ya ge ba dan apeng ge jingele apeng ge jinger do hagi ba ngim yo ban le chi ge jing sang hare ai ngo you play bangi yo ban kran shafi na ge tien ge jong play ba fi yo galat ban snap bat minta ke sngi ngakwa ngan ai pi ge we ge khubor na ge tien ge jong play ge banga nget scam banga ni ge tien ge jong play ge banga kran me na ge sngi kan long ge we na ge jing kran ki banga nget kan long ge jing men toy pi la da fi snap ha ba fi plet jing mat ot ngan wan ra fi ge we ge bintan na ge testament ge berim hendre ngakwa ban lingi ge ni la ne ban wan ra ge ni shag ni ge pateng benrio ge jingi ge ba minta la ni ge ge bangi sham mangi minta ha ge ni ge sngi ngakwa ngan ong fi kum ne ka ga banga khwa ngan kran na ge ni ge por ge dei ga ba jam minta hatongi perkhat ne em kata ge khubor ge banga dan ban kran ha ge ni ge jaka na ge minta jong fi ga ba ja ha ge ni ge sngi ge ba minta ga ba ja hatongi ju perkhat ne em yeki eki ba ja ge jingem kata ga banga khwa ngan kran na ge ni ge jaka na ma teng teng alap bagi brio nda ha bagi jagi jingja ga jingem teng teng ge brio nda ha bagi jagi jingja ga yeng sam teng teng ha bagi igi jingja ge ba ga pertai teng teng ge jinglong ge jingi ge brio kham tam ge jait ben rio jingi ngim da plet jingmat ngim da perkhat ni shu ya ni shu yang bat ni shu mare shenang shrom ngim da plet jingmat bat nga kwa nga nong fi ge ni ge por kani ga banga kwa ngan kren ma da ge sngi ge dai ha to piju perkhat ne em ya ka ei ka ba jam ta ha ge pertai bat nga kwa ngan wan rai fin na ge tien ge jong play ba u play man la ge por ha ba jai ei ha ge pertai man na ge por ba u play u le ei ha ge ni ge pertai filap na ge bible ba u play u shat kwa ye ge brio ba ken perkhat na mala da pi perkhat pinyo jing shai ayu ka ei ge ba ja bat kum no ban le ba dei na ge ta daung nga kwa ngan wan rai fi shi ge tien ge jong play ba pin sngo tho ba finum chu skap ba finum chu ya let's see dan na play fi le si shai ke bang ya chkhmat ban kran ne ge khubor ke ge bang khwang ana fi teng teng don ge jing ja ge jing em ge jong fi pi klem per khat don ge jing ja ge yeng ge sam ge jong pi klem per le jing mot satya don ge ge be ja ha ge ri ge jat ben riu don ge por pi shu ya la ge ya pi klem le per le jing mot na ge ta ge daung khwang ana ong pi ge ge por ke ba don kam pi men da ge sngi ge dai ba phin per khat ye ge be ja bat hadin ba pi per khat phin yo jing shai bat phin yo yu play yo ban kran ne ge jing em ge jong pi haba pi perkhan kata ge ge tien ge banga kwa ngan kran ha ge ge sngi na ga benta jong fi phin pule na ge bible snap ngan pule fi na ge kitab hagai shwai ge banga kran ge kitab hagai
Ngakwangan ong ifikum ne lada pipulin ang ne kitab Hagai kalanang ka beningkong pinlap dan katukan ni teliki kintian hagini ke kitab ngalangan ong kani ke kitab kadai ka ba ublay uong tanggabay ka kitian uong perkat bat kita kadai ka kitian ka mga kwangan ong ifi ublay na penang ubu hangi ka jingmo perkat bat abu ay hangi ka ni ka jingla bangin perkat ublay kwa ya kaba habaja ki ai bangi day ban pelet jingmot bat ban persyang ban wat bat ban perkhan balai ke ja ke ai gene ke beja bat ngakwangan penifi na gene ke kitab Hagai ngap ngan puli na galanang ka beningkong na kadakhat ke besan ublay wang ini ke kitien na margata kumni uang utrai ki pai to perkhat yala kilenti ublay wang nang ne perkhat yala kilenti Pipulian na galanong ka ba ningkong, pipulian na kadakhat ka ba nyaw, ublay uang biyang sisisiyan. Kumni uang utray kipay, to perkhat pi yalagilenti. Pinapuli syusyu syarum, pinlap ba ublay uang, hagalanong ka ba ar kitab Hagai, pinapuli na nigaktiyan ka jong utray, na kadakhat ka ba khat prawang, to perkhat nga kerpat ipi. Pinapuli syusyu khamsyarum maganig kadakhat uang, to perkhat yakani. Jan lai sautli hagini gelenong kebadan tang artli gelenong amat menang hagini ke kitab Hagai kedan tang artli gelenong hendai kedan hadu ke sautli kiktian ki bau blay ukuran lingbau no prophet Hagai bau ong hagini ke jaka yaki khon Israel uang perkhat badai na ketakadau nga ai kerteng yakini ke jingkran jonga mentagisngi habaja ki ai hato pi perkhat ne Kata kaya mga kwangan keren mentagisngi. Siya mga pay, siya kaya mga matban keren la sibet adian. Ada nga kwangan penifi balay ublay keren ini kitab Hagai wang perkhat. Hagat ka ba lada pipuli na ini kitab Hagai kalnang malingkong keto ka mga puli mentan uang na margata kumni uang utragi pat to perkhat yala kilenti. Tangini let na ini kitin ke jong blangan pensyafi. Kaniga por hagaba ki khon Israel kila dep wan naga jinglong merau kabaki sharing merau syari Babylon kat kum ke jing tip ke jangala ni ke jing puli jonga hagani ke por bau blay Quran bau prophet Hagai kadai ke por ke bau blay Quran ke judgment Israel hadian ba kitu ke bala sharing merau syari Babylon hadian ke jing penjat no ke temple ke jong Solomon hadian bala pen prai ni ke temple la iyeng ja ni ke temple hapo ke nong ba Jerusalem bat hadian ba la shui kum to ya ka kala long ke jing le ran bat msumdan shu balet ke temple nama mdan temple Jerusalem bat hadian bau blay la pelat no iki nang tai na pogari Babylon khaten reusnam hadian bau la pelat no hadian khaten reusnam pipuli nang ni ke tien jong ke kitab Hagai tien ke jong blay ke ongum ne ngap ngan puli ong utrai hagalanong ka beningkong ke khat ke ba arwang kumni ukren utrai ke pat udong uni upat ba uong ke por kampat poi ke por ke bantai ye ke yeng ke jong utrai onna kumta kalawan ke tien utrai dau Hagai unong itu lepa ke dong hatu kalong ke por ye pi ban shong halagi yeng balakelen tang habakani ke yeng jonga kalong ke yeng ja lani ke yeng ke pra ke bala shui no kumto tangga nongrim nama lapen prano eka hagitu ki por daki nong Babylon bat minta hadian bagi lawan pai kumakhan reusnam kilayat apdeng ke judgment Israel kilayat kelangi ke Israel kilayat ke Jerusalem kon Israel ki degi betip ye ke temple ke buram jongki ke degi temple ke buram jongki ke degi nong ba Jerusalem ke buram jongki degi kenro Jerusalem hendai minta lapen prai ke temple hendai hadian bagi lalat na ke jinglong merau ndaki wan pai jela ke jongari ki brio hapo Israel kila ublay la kerkhui ki kila tai ki yeng ki sam kila shong ki yeng ki babhagi bamiat hendai mdan uweiru ubadan ke donot ya kaban perkhat ya ke tai ke temple ke balatua baru ublay abu Quran ni ketien uang hau Hagai uang kini ki brio uyo iu blay na benang ya ke jing perkhat jong ke brio uang kini ki khon Israel ngala pelat ki ke jing long merau menta ke temple ke sa yeng ja hendai kini ki khon Israel ong blay hau Hagai ki ong hala ke donot kampat dai ke por ya ke bantai ya ke yeng ke jong trai
But data ka tagadaw, uplay wang, hato ka dega pori fi, bapin siyang ila di, haga yeng ka badan buram, bapin siyang haga yeng, kibala tay, kibala shnadi, kilintang, ladangan krena kiktian English kindiat wang, hato ka daya fi, bapin siyang hagita ki panel house, lani kita ki yeng kibalang well furnished, kibala penitin nat baha, bat baka yeng ka jaw try ka sa yeng ja, na ka tagadaw, na pipuli ya gani, uplay ukran, haga lanang, kabaningkong, kadakat kabasan, katoka bangala puli mentan, kabawang namar kata kumni wang try kipat to perkhat thi yala galenti ngakwang anong ifi balay play wang perkhat namar uyo I begini gibriun da gila light na gijing lang mrao uyo I adien bula le bahai gijing em junkie hadir bagila yat light load bal bagila light na gijing penjenjar baru play ula light load yaki handai mdanu wairu ubadan interest yaki aka kibakin jaman sim mdanu wairu ubadan ga donot nakabintau play baro gi brio ki perkhat laga jonga yeng baro gi khon Israel ki perkhat tang laga jonga business baro gi khon Israel ki perkhat tang laga mtaka laga jonga jingmen toy baro gi khon Israel ki perkhat tang laga mtaka jing snob ha banam mtaka jingbet jingbiang jonki mdanu wairu perkhat ya ke eke badai ke jong play nakata daw u play wang I khon Israel lang ne wang perkhat mapi ya kalenti pite buang kumno kani ketian kedai kabanga chat kita aga dot no jonga kani ketian kedai kabanga chat perkhat aga mensiam jonga pite bu kuran u play wang kumno da pi pule na kani ke bible ketian ke jong play ka ong kani ketian ngap ngan pule pi na ke khat ke banrio wang kani ketian ngap ngan pule wang pila bet shibon filum tang kendiat Pibam Henry Pim Kedang Pidi Henry Pim Jasliang Pipen Kup Yela dia Henry Mdanu Besai Bat uta ubayo bainong uyo bainong tangban bo hagapla kabapay tlio ngakwa ngan kran ni gaktian kabaw blay Ukran yakajat bir Israel Ukran igi khon Israel namar hadian bakila light naga jinglang mrao kila yat light loy ublay ula blessiki ula kerkhu kerhayaki hendrai baro khat kishu yat bat kishu lap mer ban shule kemen kita ke jinger khu mdan weiru badan ka donot nakam ta ka yeng ka jong try nakata ka daw ublay wang ki khon Israel balay pim perkhat yala ki jong kelenti ngasa yoi ya ne bagi brio hagane ga riga jongiru ngem perkhat ngayo ila ki pau snam ni shu ang bo bleu e ye gari khasi jungi ni shu ang sa bo bleu e ye gari khasi jantia e ye gisten megalaya but habo bleu le bahayingi baro shikata ni long lait loit ban shakri ni long lait loit ye ban let ban wan ngim krong ngim pai shika jaka ka be ni ya ben bleu ker khuyingi ndai hadin bo bleu plat yingi ngayo i ba ka jat ben riu jungi kam tre satya ya ka ban don ka donot na ka ben tau bleu ngayo i bakalong take kum gani jat ben Israel baka jat ben rio jungiru kadai jat ben rio kaba klem tre satya ya kaban don ka donot ban wat shishayo blay ngia bon kam pimi imenta ki kali ki kham ngia surak ki brio kim don por ban shakri play kim don por ban let jing sang kim don por ban duai kim don por ban pulek tien ke jong play don por ban perkhat ik bakan jaman sim ngam kran ang ne bagini tay yung manin renga kwang anong ipiga bang kran mentang ni kadai hatong i don non em ka benta ka kam ka jong play hatong i don ne em ngi bo yo play hakmat ka jing em ka jingi but day na ka daw u play Ukraine ngi ka jat ri sel wang na marba pim dan por na marba pilap mer lagi kam la jong u play Ukraine ngi ki tien ngan kran bun sien ngi ngan pule biang wang ne perkhat pi ya lagi lenti habo wang perkhat balai na mar walam ye ka jing bishar but na wala me kajing bishar ka bo bleu le ka degane wang gumne pila bet shipon henry pilum tankendiat kishimil sumbai bagi let bet aga linka but habagi bet yo sumbai aga linka haga jakaba kinyo bon sha yo tu sumbai bagi la bet henry ki bet shibon kilum kendiat kabamut la gi bet shiberni kuba ukau ngani tu pi ki yo alum penban tang shiteng berni but kata kadai kabo blay uweng ge jinger khu femio I haga riga jingi menta ni pa ye jaka ka jan long kum ta tek
Berdei na kita kadau pi puliang ni wang pi bet shibon pi lum kendiat ngasngel tenat ini ketien buang pi bam shibon Henry pim kedang dan Gabriel giba bam shibon yo lut kat gabakwa kat gabakwa yo lut don lut ge Henry kim kedang kamuan jing hun setia ke jingem yo don bleng jong fi kwa ka kali pio pi kwa ka yeng ka sam pio pi kwa ka kam ka jam pio pi kwa ka pisa ling ka pi don pi kwa ka bam ka di pio pi kwa ban let jing let pi kwa ban chang pio pi kwa ka riam ka bet pio pi kwa pio lut barakhat Henry ka ni ka bo play wang balai pim perkhat pio lut baroru pim hun kamuan ke jing kedang na ka daw ngayang nang ni bangan ong pi kadang bo play kuran ke jai dari Israel But ngakwa ba ngama pi mendagas ni daga ni ketien ka bang kranang ni tongin yo jingi kai bangiru ni day ban perkhat lingba ka ni ka message ka bang kran ngakwa ipi baro gi ba yosgo tongin perkhat ba kai ga bang ye kendo ka jingem ka jingi kai ga bang ye kendo ka yeng ka sam kai ga ba ja ka jingem jingi tongin shiyat la ka ya tongin shi perkhat bang ila ba lei ai daladi u blai wang ni ketien pi bam shibon Henry pim kadang pe wang sa ka ketien wang Pidi shibon Henry pim jasliang pitim nem dan jing jasliang ino ru agi gisngi ki priu kim hun kim sngo sok bat ke ai bagi yo kadan ke jing bam hun kadan ke jing long ke jing terkhong ha ke donut namar ha bagi di ye kano jing di kam jasliang kane ke mot ba ngim hun ngim sok wala dang yo shibon ke ai dai na ka daw ha bang yang nang ne ngakhwangan ong pinang ne ngap ngan pulien nang ne tien ke jong play wang ni tien wang pipen kop yala de ki jan ban saad Henry mdan basaad Kani ga bo blay walam kum ka jing bishar haga jat meri Israel lesi piyo ki jan ki nap ki bo biang piyo ka yeng ka sem ka bo biang hare ka to ka yeng ka bo pishong kam dan jing hon ifi habo blay kuran japang ki jan ki bangi kop kamat ngi yo lut ya ka ban pen biang ye ka mat jingi hare ka men sim jingi kam yo ye ka jing tengan Kam saat kamen sim jengi kalaban saat kamen nrega men sim jengi kam saat bat ka pja kat takat jinglang men sim bat nga kwa ngan ong fi ni gapor habang nga kran ni ga khubor nga kwa ba pin perkhat pitep uang ka ga ktien lelei ka bang sngot nat niwang piyo bainong haba fitrei sitom bat haba piyo bainong pi yo egata ga bainong tang ban bo ka pla ka ba petleo Kata ka ketien ka bang snow kuman ong no dagi bagi kentien pet baha perkhat baha dan shibon ki brigi yo iki jing yo iki bubon ai ngo you play ba pila ban trai ban kta ai ngo you play kur khu ge yeng sam henry haba piyo shibon u play kuran ni ge jabri Israel wang piyo bainong ban piyo shibon henry pi wan ra ita ka bainong ban tap ka pla ka ba pe tleo balai wang ka pla ka pe tleo nama kadan ka ba bam na po Haba pitap aga plaga ba petlio kamdap kan no Haba pitap ya no haba ka plaga ba petlio ka haba ka tuina shabar ka leno ei But ngayo ika taga ja ngalet duai keleng ngayo selok brio malagis ngi ngalet ye selok ngaduai bat ling bagi ni phone mentah gi ni sngi ngayo lagi spangot ye ban duai bat ngayo keleng mangan let malagis ngi ngayo i bakani ga ga ja ngri gi jingi bagi brio ki yo bai nong ki trai ki dan ki kam ki jam ki babiang pi yo lot na dong shadong ndrai katu gi jingi yo bar khan long ma tap ka pla ka ba petlio pi te balai ga petlio kadan ka ba pen petlio ga pla ka ba ning ko ngayo i ga ba pen petlio Kadang jingpang, haba ka jingpang kawan ka yeng ka sam ka jong brio, lot ka spa baro, lot ka jingdan jing am, lot ka kamai ka kaji, lot ka brio digi pau lak wat digi klor ki lot, namar nda haba ka peitlio, da ka jingpang da ka jingkro, ngani thui pi, kadang ka ba kata, namar pi yo kat no pim dap, namar pi tap ka plaga ba peitlio, pi tap ka plaga ba peitlio ka kren, ka jingpang kawan, bat nga kwa nga nong fi ka ni por, ka ba ar, ka plaga peitlio pi tap dai dai ngan pi fi ka ni por, ka wei ka ba ngalap ka dai haba ki khon ki kti ki jingi ki pai haga drugs haga kya haga jingbuat
ngala ji ki yeng ki breu spa ngala ji ki breu ki download ki ek ndre haba ka drugs ka runga ki yeng sem ki breu ngani tui pi haba ki khon ki ngop ka drugs ka kian ngani tui pi nda haba ki pan ki pisa tingka ban haba ki hap ya ka ban pet ya ka ta junkie ban pin biang nda haba ki mla ban pin biang nda haba ki la ngop ki la long addicted kala temrao to ka jingdi ki haba net ki hospital ki haba net ki rehabilitation center nang ta ki haba sumare ki lut ki paulak bat ki klur bat ka to ka yeng ngani tui pi wala na ka lumpi sa shibon henry ka pay ka plaga junkie namar ublay ang hangne Pio bainong ban bo aga plaga ba petlio nakita ka daw nga yang nang nga kwang an kiran nga khubor ba ublay kuran daga ba ga jat ben Israel nga duay men daga sngi ba ublay unum pelong kumni ya ga jat ben rio jungi unum pelong kumni ga yeng ga sam ga jongfi nga lada pio ini ga khubor men daga sngi ai ublay un kta yang aba de fi bangin yo ika ga ba ublay kwa nang ni nga ai kertang ini ga jingkran nang ne ka ga ba ja hatu pi perkhat namar hangniru ga jakum ne ki khon Israel nan ma perkhat kia bam ki me kadang kia di ki me jasliang kia penkop yela dia mdan besar kia bet shibon regulum kindiat kia bainong ki tap aga plaga ba petleu ndai mdan ba perkhat nak ta tau blay wang ki khon Israel kat ni piat kat ni ki jinge kendo ndai mdan ba perkhat ba dai nak ta tau pi puli ga khat ga nya wang biang wang kumni wang try ki pa to perkhat pi lagi lenti pe wang kumno ngan puli nak khat ga ba khandai kaya seriya mar ni khat ga ba ndriu ga ba puli mentan nak ni kitab Hagai nang ba ningkong ada people yang khat ga bakhandai wang pikmilanti ban yo shibon te hakmi kalong tang khandiat haba pi walam mi kata shayang ngala persat ya ka ngasno mai kata gtien wang haba pi walam mi kata shayang ngala persat halor jongka namar balai ong utrai namar ka yeng jonga kalong yeng ja haba pi a pat way pa way na pi shalaga jonga yeng hagi wegi kentien ngan ongum ne ublay wang hang ne pi khmilanti ba pin yo shibon haba pi trai pikta pi walam me kata jingger khu shayeng ba pi damut ya ka ban bo ba ban save na ka menta ka pateng jong pi Hendrai ublay wang haba pi wan ra i kata shayeng ngas ngau ma ye gane ba ublay ba kwa ban kerkhu u yang jing khang jong yeng jong ba jong pi u ong ni kitien namar ba pim don por ge yeng jong a wang haba pi wala me ge jing kerkhu shayeng nga yang ge jing khang bat nga persat ge jing kerkhu shabar dai na kata daw habang puli ni ke kitab Hagai habang puli ni ke kitien ke jong blay ka kta ke donot jonga nga shapding namar barabor ni shay duai badai satan betu no ke jingker khu badai satan be be ke jingker khu ni ke yeng ke sam nga khwang no pi tong in the pikir ba banginum shukno tangi satan namar kani ke khat ang ni gong ang blay wang pi wala me ke jingker khu shayeng nga yang manga nga be ke jingker khu shabar nga persat ke shabar nga snoma la do tan uyang ban yele persha ye ke yeng jong pi la dangi duai dang don ke bor habo blay yang lang bat ngi hendrai la do blay yang ko munong shu na ke yeng jingi manu bala ban duai ye kata ba dai na ta daw blay ang ni ke tien balai nga persat ke jingker khu shabar u blay kwa na ke donut jongi khon Israel wang u batai ki wang balai nga le kum ne balai pia de jingker do balai pia de jing balai ke yeng jong fi tang ke jingjen jar balai pi trai pi kta pim roi balai pi kendo jingku slai ka daw ke dei tang ne ke bai ong balai uda bo dak jing ke liwang namar balai ba u ye thu hu balai ke daw wang namar ke yeng jonga kalong yeng ja u balai u tan ke do no ye ke yeng jong tra kwai ke bri begin wat yo balai begin shakari yo balai ngam kren hagani ke por bangini ye tai yeng mani ngam kren baka dai yingi bangin shialet jing ye sang shi sien shi tayo kaba ublay kren hangne haga bagin jaman sim ublay kwa ban pini ki khon Israel bahaba ublay pet ki khon Israel na beneng hakien bagila wan shi jinglan mrao bat abagila light lot bagila yo shongala ka jongari hadien bagila ya apeng ka jing sok baga jing kemen ublay wang mdan weiru badan ka donot naga bentaga hima ka jong turai naga ta ka daw pi pulin ang ne wang sngap hawang namar ka yeng jonga ka long yeng ja ngas ngol ngo ini ka tien bo ublay yo i ne wang haba pi a pet way pa way na pi shalaga jonga yeng hagi bagi kentian
Pidon lagi jongki kam, pidon lagi jongki interest. Pibon kam palat hagi ni gisngi. Bat kani gadai kabayadai tek bat kani ke generation ke jongi. Ngayo i gani lesingan keren lagi keren naman ngalayo i. Don ki prion dah habang alay jisulak. Nda habang i ong iki balay pim syakriyo balay. Don na preng jongki ki baong ngi kwa palat ban syakriyo balay. Hari ngidang puli ki kena samla ki ong namar bang ngidang puli. Nakatagadaw ngim don por ban syakriyo try. Ndang ilayo laga kam ngin sa syakriyo balay. Bat nda kilayo laga kam nda pilit wat iki bat nda yo pet yaga jingim jongki kila don sa kam bat kila bun sa kam kim yo por ban syakriyo balay. Ndak ladai sa kapor bagi yo sa kilok sa gikhon hangta gila bun kam sa kalek on school sa kabun kam sa tuition sa kapin krekot khon bat nang ta ter lachia bun kam hangta bat ublay ukhlem ker khu yingi bangin ya bun kam ublay kwa yingi bangin ya bun kam pimtip kat kum gani gktien ke jong blay u jisu kren shai gani gktien wang sngap bawang kan mentoyu yo brio la da unyo e ge pertei baragaway la da do no e ge mensim da e unya pli ge mensim. Badai na kita blay Quran ang nigi khon Israel wang balay pimperkat. Haba piwala me jingker khuja yang ngayang bega sabar namar ukwa ublay bapindan ke donot nakabenta ke kam ke jong blay nakabenta ke eke bakin jamin sim but hangni ublay wang ini giktian wang balay ngale gini namangayo iba pimdan donot ike kam ke jonga but pia bun kam palat agi kam ke jam pimui ke sngi ke mangi menta kadai ke bau satan uthap da kani ke jingem jong ke bro ngamong tang sigiri ke bal khamsha ngakran hangni shlong ngakran riga si jantia na do na sore do nong kendong ki brio menta ki bon kam palat check bang an ong fe ni por lada pim judon por ban keban du ai yeng men step lada pim judon por man lume ke yeng man hikai na ke tin ke job blay lada pim judon por ni ke ban wan ni ke ban wat ke khmat ke job blay ha ke ban shakri shak jing ke job try ban let shik jing seng ban wat ke khmat ke job blay nga khwa ngan ong fi snap ha u blay umla ban shikir khu ye ke jing ke job fi namar pim don por na ke ban tau try but de na ke daw u blay wong shu ke khat ke ba shipau namar ke tangala khangi ko jel ke beneng namar jong fi ngala khang yo so jong ke khndau bat ngala pha khot ye ke barang ring kyang halor ke khndau ban halor ke lum halor kau halor ke wan halor ke priang halor ke tak khndau ke penmi ban halor brio halor ke jingri ban halor ke jing trai ki kti ke jong pi baro ong blay ngala khang ye ke jer jong ke jing sei so ngala khang yo slap ngala khang ye ke jing herno jong ke bor jong ke jingker khu ke jong trai habau khang blame dan balaban play but dai ke tak dau blay ong ki khon Israel ngale khnang ye dai banga isi ifi dai setia banga khwa ban pen kordet ye ke dari Israel u blay wang na mar nga kwa bangan penlong iki brio bekin perkhat balay jan rem dan perkhat manu manuru nga kwa ngan ong fi ngani gepor habang nga kran ngani gktien ke jong try ngani ke jaka nga da sliang palat bangan ong fi ngani ke khlep mat balay pimyo ngani gktien pimtip ki khon Israel hangne dan weru ba perkhat jagar ke bejam dan memperkhat katai ke temple rum dan memperkhat baga sa ying ja yaladir memperkhat basyat bara pedeng betrai bekta klemroy rum perkhat balai jagum ne balai ke ying jonga jagum ne dan memperkhat bat ngakwa ngan ong fi gini ke por ki brio habakim perkhat u blai usai penlong de ki aka ya ka ban pan bat ban tan ke jingmu je perkhat jong ke brio bakin perkhat balai gini ke ja namaru blai kwa palat bakin wat yo blai daga do not baro ngakwa ngan ong fi gini ke por Snap ngan keren gini ke biya David gini ke por ke bamenta. Kini ke bejamenta ke perthei. Shashkor bahai gini ke ktien. Kini ke bejamenta ke perthei. Kini ke jingpang ke bawal menta. Kini ke COVID-19. Kini ke coronavirus ke betrei menta ha ke perthei. Ngakwa ngan ong fi gini ke por. Kini ke jingja ke ba ngap mafi ngihap ban perkhat. What you ang kani de be jaba de meta gadawan sa ja dan gibri ba batay gi baong bakala dan kita ga pandemic mensuaro baga jaba ka sakut ngakwa ngan ong fi kani menta ga de ga bakta ga pertay bara gawai mensua gi kta tang gi kat to niteligiri kani ga kta globally baro gawai ga pertay shanga de thu fi ka jing yap brio ga ja America ka ba phimla ban mudur ka jing yap brio ang taya Italy ga bamla ban perkhat
ka jing yap brio menta ka baja Pakistan phimla bin singotho menta ka jing yap brio ka khambon menta ka de hari India but phimla bin singotho but don ki baong ba ni ki jing pang kanumuan satia shi ka ri ka si ba jantia ndre menta ka ni ki jing pang ka tor ka ri ki jingi but nga kwang anong fi ka ni ka de ka baja ka perthai bra ka wei I wei virus beret ngani thui pi ipen klu mari ka perthai bra ka wei but I wei virus I bangim la ngini o I de ka khmat jingi ipen long ka lockdown pen sangelo de ka perthai bra ka wei nga kwang anong fi Tonginum shu snap, tonginum shu shanga yang ba ang sarkar shanga yang. Tonginum shu perkhat ba ka sarkar gala tip nga khwa nga de tupi dan bor chu na ka sarkar dan bor chu wat ki ri begraw party kim la le but minta de ki billion ki priu ki klumar ki party fimyo I ba ha ba ka jang ki party minta ka la jan ka cha pra billion ki jing bon priu but minta ki priu ki yap de ki lak but nga khwa nga nong fi nga ni por ka ni ka ba ja minta nga khwa nga nong fi balay pimperkat. Tanginum syukur no ingin ni manong kani kami nang tangangam tip ke janang no kawan nang no ngangam nang manong nang ni ngamla iru mangan ong nang ni ke jakum no balay ke ja tanggawe ngatip ba habakala jay ka perthai ba kawe ublay na banang utip. But about blay na banang utip nga kwang anong fi habau klem le ye do matag sngi ka day bo blay kwa ya ka ban plong ya nga ba pi ki briu ki ba sngo tho yo blay bangin perkhat balay ka ne ja but day na ka daw nga yang nang ne bangan hikay fi ya ka ni galanong bangin kendet benriu bagan ni jat benriu ru kay kendo ini kadan ka jingdang terkhong kadan ka jingdu ka trai ka ta kadan ka jing hiar jong ka yo ka kan kala hiar lot baro kala do lot mentangi mdai tangkum ne ngi me kendo tangkum ne ngi kendo kala jaga jing yap dan jaka tap shui ki briu shi ki wei ki ri bal khamshai kala jaga jing klumar ka perthai baro ka wei ka economy kala hiar but menta ka perthai ka klumar mtep sho sakawai de ka menta kata ke tuma fiu I menta pleng China ke India kidana pleng jingele kadan ke jingye yap brio menta man la gisngi ban nga khwang na fi kada ke ima kiwan ki khnyang kiwan ki jingja ki beja ka perthai kiwan poi keleng ban menta ke jaga ke bakhla bat teng ngi ya la ka ya ban ngi klem perkhan nga khwang na fi play klem le ya snap balai u up ye ki brio bakin perkhat yala ke jongelenti nga kren nang ni na mga kwang anong fi kani ka khubor gaday ka banga nga la puli ka la bun sen but ngayo ibo blay Ukraine ka jait Israel but minta ka singi nga wanra ni ka khubor nga iku mo blay Ukraine kum ju yang iru tongin perkhat bah menta gisngi ngam kwa pinchu yat ngam kwa pinchu sngoto banong ba ban shi puli ki khat khubor ban shi pe ki news ban shi ong ka jakumta ban shi pe ki wegiri nga kwa nganong fi perkhat bah menta hagri ge jingi menta ngimyo ing ban let trai light lo ngimyo ing ban let jingi sang light lo ngimyo shu ge ban kiu shi ge yeng ka jong play but nga kwa ngani thui pi ngi la shi bon kam ya ka ban ya dai le de ngi la shi bon kam ni kren stang ge ta dawai ge de shin ban ya perkhat kumno ban le ban kumno ban em nang tangi perkhat kumno la ni lockdown kan nang continue kumno ngin le ngim perkhat setia yo play ngim perkhat setia balai ge ja but don ma perkhat balai a troy mekhlem le ai balai mekhlem perkhat troy balai mekhlem knyana ge ktiban pen sanga ni ge jingpang nga perkhat ge ni balai troy hado menta ge si deki hajar deki paujar ge brio hakleng perthai ge dwai re blai menta dang singap jar balai singap de namar ukwa ye ge perthai bagan perkhat katang de bang kran menta singi katang kalong ka eiga ba ja ga perthai menta hato ni perkhat ne am de ka katang kran ni ga message habang kran ni ga khubang kwa an pni fi nganum ko tang hangta fitim ne habaw la kran blai bon se ne ga jait Israel haga ni ga por hadien mi khoni Israel ki pen e ga danon hadien mi khoni Israel ki ya la ga jangkaman fim te ba ni gi singi nda fi le slag gi brio hier ki le ko mam kwa agi ni gi pna gi snam gi bladap habaga dan gi jing lai lo nda la gi seng lap dan me tre skap nda ong man lap ik tin ga jong play ni snot na man pe hagi television gi jingi ye gi wep gi program ni dan ni snot na man pe gi actor gi actress ni snot na pe gi kam so kam kray and dan me tre gi ban pe gi jingi lap gi gospel ban ngani tu pi dan gi brio gi dan ga donon ban le gi jingi sang man wan nda pen kray gi jingi seng lap ngani tu pi gi brio ki kiar nda dan gi fit nda dan gi concert nda dan gi nugi show ngani tu pi gi brio gi mare but nda habaga jakum ka nementa ki brio gi klumar ba gi pa gi jaka ba gi mare glang but nga kwa nga fi ndan ba perkhat nga kren nga ni gi tin gi jong play nang ne nga kwa ma nga fi sa chi sin nga ong biang ni gi tin haba ja ka ni gi ja kat ne ga perthai hato pi perkhat ne u play kwa ban
tanya ke attention jong aba jong fi ublay kwa ye ka ban wanra ye ki brio baro nadu ki bahe hadu ki beret nadu ki tagi bedana ke position hadu ki tagi bam nang bam start ublay kwa menta ba pin wan shagane ke jing singo to ba pin perkhat ba lay try ke jagum ne ke ri ke jingi bal ga kwa nganong fi hang ne pilap ang ne na ublay ula le kum ne al sin lai sin wang ngan repeat bang khriat wang pila bet shipon pilom khindiat pi bam pim kedang fi di pim jasliang pi pen kum dan besai wang pi yo bai dong pi thap ka plang ba pe thleu pi khmil ti ba pin yo shipon han rai pi yo tang khindiat pi walam me ke jingker khu she yeng nga yang manga nga persat le ga shabar ba wang ne nga khangi ko jer blang nga khangi ke yo so jong ke khindau nga phak khot ye barang ring khyang lo ke khindau ba pi yo ta kay ga jamin ta pa protein ta kalang thik agane ga rukam kala khanglot kala dal ga jingwet dan lenti show igi brio kala pa ga jinge ngamong magane ga jamin ta ka wan no play ngamong magane ga wan no sultan ya ka tangam tip ka wan nang no tangawai nga tip bagane ga jamin ta baro play tip nganong biya kita ktin baro play tip habau khlemle ye ka dawde u kwa igi brio bakin perkhat ba balai ga ja bat ga banga kwa nganong fi mena ga singi kadan ga lenti nang ni ga ktin ga jong play bahadian bagi jaj beri Israel kila Tracy Tom ki ikhndo pen ban lagi jingdu nong kila pershangi ke ban lom ki yo i pen ban lagi jing tan lagi jing ke yo ke kat bara bagi yo i kham tam lelei baka jing yo jongki barakhat kalong kumba drain lot kumba jar lot e ke tu ke yo ke kat jongki baro bat hadian bo hagai u yang ne fitep u hagai u pertai ke jaj beri Israel ukuran ni ke ktian u ang balai pem perkhat ya gani ong try but hadian bakila yo sngawi gani ketian nga aingo you play hadian baga jaj beri Israel ka perkhat but hadian bagila sngaw tho e gani aingo you play baga ketian ke jong play kong hagalenong ka baning kong pipuli rekhot bakhat argong on kumta Zerubbabel u khonu sheltel u Joshua u khonu Jehozadak u rangba lingdo lemba ke bedang sa no pat ba ki kongo ikaktin try blade junkie ber ikaktin hagay nong tulupa kombo try blade junkie ula pa baru pat ba ula sheptiang hakmat jong try nakwanga nong if you blade ula say yo hagay ula say yo Zerubbabel lagi ni gepar nakwanga nong if you hagay de prophet ubal khamrang ba khamtemen reyo ni Zerubbabel uday ubadang khamsamla ula yetrelang baru hagay ia kaban penbenai gini ke khubar ke bagi yo no play shega jaj beri Israel baro ke jaj beri Israel hang ni nda habo hagai pertama lagi sengi gini ke ketian ba mdan weiru badan interest ye ke kam ke jong play mdan weiru bawat play mdan weiru badan por yo play ba habo la kren gini ke jing bishar ke jong play aingo yo play ba ke jing mut jong ki menta kila sedangi ke ban play jing mut ban perkhat baru play ong ke ketian ke jong play nda habo hagai baru Zerubbabel ki ya kren gini ke por pi puli ne ke bible ke ketian ke jong try kong nda habo hagai kren kawan ke jing shapti yang yo play aba na ke jaj kan sngal tho igata aba na day bagi nong yalam jingi ki rangba jingi ki bedana ke government ki bedana pa ka hagi snong ki tau ki rangba snong ki nong yalam ki balang ki niam ki nong yalam ki jaka baro ki bangi dan hagi seng bahalang ki political parties ala dangin poi kum ke ne jaj benriu ke jong blay bahaba blay kuran ne ke ktien ke ba e ki perkhat bara ki perkhat ong ke bible ki kongu ke ktien ke jong prophet jong blay bat ke ktien ke jong blay ka ong kila shakti yo blay but people in the Bible kong ini kitian ngap ngan puli kong but u blay ula pen ki ega mensiam ko jong Zerubbabel but u blay ula pen ki ega nongsen shar jong Judah u blay ula pen ki ega mensiam ko jong Joshua khon jong Sadak but u rang balang bro but mensiam jong ki badang sa jong pat ba tikila one but kila tray ega yeng try ki pat but jong blay jong ki haga ba ar posau ko sngi jong bnai u bandriu kan haga snem ga ba ar jong sim darayas Ketaka de ketian ke bang khwang an kran fi gani ke por
Ban ndabau ki prophet ke jong play ki kren. Ndabau Hagai kren. Ndabau Zerubbabel kren. Ndabau Joshua khon jong Jehoshaphat ki kren. Ndabau ki breu ki yo igene ke tien ke jong play. U play do minse me khot jong play open ki biang upat ba. Open ki biang ke leadership. Open ki biang ke tu partai beragawai ke badan nang to for Israel. But minta ki sngot ho ba playang kila perkat ban u play yo ke donut jong ki. But minta kila sedang ke ban sngot ho ba ke ke jingja baro ke dai ba kila lasting yo play. Ba jingai no play bagi klem don por ke ban peniang ke temple ke jong try but mentaki kila sngo tho ki pai chaka jaga ka bagi shai playang kila le sting ke jinga dai but play jong ki ba plat ki nadu mendai but bal wangi ki ke jinglong rao but mentaki kila ka bamot but mentaki sedang ke ban ong ya Hagai ya Zerubbabel hapo ke jingalam ke jame ngi dai ngi let menta ngi tai pat ke temple ngi peniang pat ke temple people in the Bible knang manum slam ke tien ke jong play kong nda haba kila sedang bani tay hapo ke jingalam ke jong Zerubbabel people in the tien ke jong play na sngot nat bau play ang kumne hagalenong ko ba ar ke khat ke ban riwang na ba kumne wang try ki pat sa shisen pat sa shibet ngan pen ki ke benang me ke khendau ba ke duriau ke daurin kyang ngan pen ki ke jat ben riu baro ba ke ben nyau ko ke jat ben riu baro kini wan ba ngan pen dap ke yeng de ke buram ang try ki pat ke rupa ka long ke jonga ke siar ke jonga ang try ke buram ke khat do jonga ke yeng ke long kham krau ba ke ba menchua ang try ki pat ba ke jaka ke jingsok ngan ai ong utrai ki pat kata ke tien ke balong kum ke prophecy ya ke jat ben riu khasi jingi balada ngaban mapi ki khasi jantia ngi sngo tho ye ke tien balada ngi ko ngo ye ka ban yang biang si sen ban kala ka bamot ban ong ngin ko ngo ye ke tien ke jong play what ye ke bang kran manga menta ke singi lada don preng jong fi de ki bring badan ko authority fi don pa ke jaka jong ke leadership nga yang nang ne ke mau ngam kran ni ke ne ngam ta ka balang jong no ngam kran ni ke ne ngam ta ka jing shikri play jong no kan mau nga yang ne nga represent nga ne jaka ye ka ban pertai fi kumu Hagai ye ka ban represent nga hima ka jong try ban ong ye riba ka jat ben rio jogi banginum yaaj la ka yaaj banginum persang de ki bor brio jogi kiri ka pertai ke krau ki klem la ye ka ei bin persang ka bang ngidon ka man ta sngi ke dai tongin le ke ne ko bai ke ne ko por bal ka ta ka dai balengim pa show try fitibla da leadership ka pa show play Fio hang ni abo play kuta ki nongelam bana bagi nongelam ki pai show play u play pun ki ki nongelam apa ki jaka ki per u Zerubbabel de nong tay de nong tray upa mda day u brio ba kraw hadu kata de play shami u bo biang na ka donot ke jongo bana bo play pun ki ke leadership u yo ke leadership apa ke temple u yo ke leadership bana bo yo ulaman pun ki yo pai ba nda ba ka wan ko ke jingmot jong ki khon Israel ya ka ban don biang ke donot ban tay ke temple ke jong try Fio iu blai kurani ni wang naba kumni wang utrai. Sa shisin pat sa shibit ngan penki biang ang utrai ye ka benang bari ka kendau. Ye ka duriau bat ya ka daurin kiang bat ngan penki ge jat ben rio. Balu utrai wang ka rupa ka long ka jonga ka siar ka long ka jonga ka buram ka ba khat do jonga ka yeng ka long ka ba kham krau ban ka ba menshua ang utrai ki pat bat hagan ka jakangan wala me ka jingso. Fimte bu blai don plan ne gari kasi jantia. Fimte bu blai kwa ega ban plan gari jingi ga balong role model shiki wepat ki jaka. Herela da ngirung ile sting ga jat beri Israel ngim don porio blai kan ma ga ju ga jingi kan wan ka ju ga problem kan ja ngin yo iba ga jing pang kanang tur nginum don lat ban da ngin yo iba ga jing hiar jong ga yoga kat la da ga ni interstate kampat lat ngani thu ifi ki betrei bekta ki bekhayi ki pateng kan poi ga jing ga state Meghalaya bat nga kwangan ong ifi haga ni ga por la da plat ki jaga trei ki jaga kta kala ban rung ni ga jing pang bat menta ki briu ki klumar hendrai kan mau nda habo blai u snap bat u yo i ya ka ega blai u le bana bagi khon Israel ki perkhat bana bagi kelaga bamot u blai u don bor u ne ka rupa ka siar ga ga jonga ong try ka buram ka jonga ka baningkong hagani ka jat benriu kan kham kraw gani ka bahadin baru blai u ka temple ka bakin tay menta kan kham kraw bani ka baningkong ngas ngotenat bau blai kuran u hagani ka jakangan ai ka jingsok pimtip u blai lada u intervene lada u blai u le ai hadian bagi briu ki pai show blai hadian bagi perkhat hadian bagi kelaga bamot hadian bagi pediang ni gani ka ba ki yo sngo ko makran u hagai fitibu blai u laban pen ki sa ji sene ka rigi jingi ula haga shimet ban be gani ga knyang jingpang blai la pen sange kata ga ga bangi yo in ga Bible haga shimet blai pen sange ga por ga jong debet ga khlam mde ga shimet tanga ga shimet
Hawau David but the leadership barakawai ki damma ki jat jotrai. Kop jat berni ki charging it ki panmap ki pai show play. Penyang ki dua na khmat jotrai. U play wang ya ke khlam sange but ke sange ke khlam. Nama u play dan bor. Ngakwangan itu epi ni ke por. U play dan bor but u play bala. Ngakwangan ong ifi hang ni wang wali chip ding ke spa ke pau ke de ke jonga ke rupa ke ksiar ke de ke jonga ngan pen ki biang ke beneng ban ngan pen ki biang ke duriau ban ki daureng kyang ngan hukum ki chat ben riu jong ke pertai begin wan ban tai ke ni ke temple ban u blai wang ye ni ke tien wang ngan walam biang ke jing sok pim tem ni de blai bala ngakran ifi baro ke ni ke por blai pim perkhat Hadian bagi sedang tay namar banganum keren slam ini ke kubar ngakwangan ong ifi hadian bagi sedang ia kaban pai show blay bagi sedang ia kaban sange no ia kaban ya lap me tangi ki kam la jong bana bagi sedang ia kaban yo I play kila sia bun kam tangi ke kam la jong finu I kita ke jinglang jongi ndai hadian bagi ni brio ki kala ka bamot bagi pai show blay pipuli ni ke bible ngap bakhnang manum slam ke ketien ke jong blay ka angkum ni ngan puli ni ke nang ka ar kitab hagai ngan puli ni ke khat ka ba khat praw angkum ni to perkhat ngakerpat ifi na du ke ni ke sngi ka ba menshua Nadu ke baar pau sau ke sengi jong brai berkendai. Nadu ke tak sengi bala sengi ke nongrim ke temple utrai. Pe uang biang ini ketien to perkat dia gini. Ukeli kum ni ublai uang. Usembai udang dana ke tiar. Uding wan ber uding dembur uding sapang uding olip kem shem la sei so sho. Kata ke dia bangakwa ngan ong efi. Ublai uang i kon Israel kum ni. Nadu ke sengi ke bapi sedang ban pai shanga. Nado ke sengi bapi sedang ke bandan ke donot ke ban lei na ke benta jonga. U blai wang ini kitien udah bu de tarik ni wang nado ke ba arpo sau ke sengi jong benai bekendai. Ha ke sengi ke bapi rai ke bapi taipat ke temple ke jonga ong trai. Wang kami menta ke tiar kadang dan ne em yo sembai. Uding wan ba uding dembor ba uding sapang ba uding olep hatau ki klem sei so. Uang ini kitien ngas ngau tuna ni kitien wang. Henry nadu kene kesngi ngan kerku yupi kata kada ke jinglang ke jong blai bala dau blai ukurku dan bala ban weng ke jingkerku ade la dau blai upersat ke jingkerku dan bala ban wan rai ke jingkerku ban nga aingo yu blai bo blai ukuran ini ke jing perkhat ku malai sausien ban uang hau perkhat sai ke nipat ke baar menta Meneu blai uang perkhat aba pia kendo jing aba pia kendo ige jing hiar aba pia kendo ige jing yap aba pia kendo ige jing terkhong aba pia kendo ige jing khanglat aba pia ige jing kerdo agari bagi jai benriu uang perkhat Hadian bagi perkhat ki sedang ban pai jo blai ban kelak ka bamot bara bagi sedang ige ban taipat ige temple ke jongtra hang ni pan uang blai perkhat samenta Ndah berketiar kalau teli, udeng alip uklami so, udeng nombor uklami so, udeng wan uklami so, uang rai perkat mentapan. Penyoi banadu kene kesengi ngan sedang ia kaban play ke jingkerku. Ublai ula. Badai ni kita kedau ngakren ni kene nam tak riba ke jat benriu jengi. Ai begini ketien ke jong play kan perkat di film nak kesengi. Film tem ngayang nang ngatan ke jingker kle. Ngakwa manganong ifi lada pi ngap ni gini ka bang keren mangamatang singa khwa nganong ifi perkat ba puli gini kita bahagai peji gini ka bentang ngamlangan keren lot ndai ngapen ifi ga ega bau play pen pau nga bahagi ni gisngi yo I tangke jing khangwa sudan ndai briu gi ya jala ka jong kaman ndai lada kin pai show play u play sedang mang man ker khui ga ri gi jingi un be ini gi jing pang un sedang mang man ker khui ngi ga trai ga ta fimi I la khanglot ega ding ga mau la khanglot ega dau yang la khanglot ega mau la khanglot barakhat la khanglot ketrai kita barakhat bat ngan yo ithoi pi kani gam nega basu jala ka ja kani ga dan ai na landat hare ga kwa ngan ong ifi ladangi pai show blay ba bagi dan ga donot ban shagri utrai baladangi dan ga minsim ga ban kala ga bomot bat ban wat ga khmat ga jong play u play wa perkhat nadu kani ga sngi ba pi sedang ban dan ga donot ya nga hato dang dan ne em ki ai ndrai nadu menta ga sngi penyo I ngan sedang ban te biang igi jingker khu ki chonga ha ga yeng ka chongfi ngai ngo yu blai la mang ni ga khubar nga khwa ngan kren khandiat chai ga bangan penkut ag ni ga par ngan wan nga kren ni ga jan ben reu hare shangan wan khandiat shagalong yeng long sem jonga ba chongfi ka ba khum ga nu ga yeng ga long ha ga ni ga par ba vi shong dan ki breu ga yeng ki bam dan par yo blai dan ki khon ki kti ki bam tre ban pai sho blai
Dan gi besyukur no egani gatai rei haba ga jaga jing dan ba perkat ngadwai pa mentai ga sngi bo blai un penlong fi ba pinyo sngaw egani ga ktien ba pinyo try na do mentai ga sngi a blai changa try nga tem dan lat ega jingem mdai tang bangin yo ngi do jingger khu ni ga perthai larang yap ngin poi se du jok larang yap ngin poi se du jok se ga jingkor det ga besi ba bam jukot ba dai na ga daw blai kwa ega ban pen pai ya ga attention ga jingi show try ban pen per khat ngi lang bagi ni ga jingi kendo nga nget bo blai la pen pai finio I u blai mdai tang ba un kur khu pi un pen MVP un pen pai pi ba finio ga yeng ga besuk bat ga kemen nga dwai hege ni ga por bo blai un kta chi im jongfi fim tip ngi don na ga jaka ga bangi hap ban perkhat bha bala da ga day ngi bangin yo ino e ga jing trai ga jong blai se ji sien bo blai un the byang yo slap jong ga jinger khu bo the byang yo slap jong ga jing shakri blai ka ba kraw bangin yo like do byang ga ban yalap ban shakri yo try ngani thui pi ga dai satang la da nga ban ma pi ngi kala ga ba mot ban ngi pai show try da ga donot paro ban don ga donot na ka ban ta ka kam ka jong blai finyo I la da pi pai show try pi biang yo Jesus Christ but pi yang ban shakri yo blai finyo I u blai un sedang ya ka ban the byang ga jinger khu bat un walam byang ga jing sok agari ba ga jai ben reo nga ai ngu u blai ba nga yo ban krane ga ktien ka ba nga ai ka teng ha ba ja ki aka menta hatongi per khat ne em nga nget ke ni ga jing kran kan ya lam fi shaga jaka ka ba menta ga sngi pen per khat bar haba pi per khat min sim jong blai un yo ban pen shai ban kta e ga do no jong fi ba pen pai show blai la fi don menta ga yeng ka ba don jing e don preng jong fi wat kamat jam him yo don preng jong fi ga no jing pang kam khia don preng jong fi yo I ga problem ga yeng sam khon ki kti ki klem shakri utrai baro ga ba yo I ga ma ga pet lut na ga yeng jong fi baro ga jing ya ti jong fi I ga ma ga do ga hiar ba ga do lut nga kwa nga nong fi ga ni ga par balai pim pai show blame ta ga sngi bala fi per khat ban shakri bahai utrai what shipor finyo I ga don ga jing le hande ha ga por ga ba biang blai un the I ga jing ko but pinyo I blame pen em fi but pinyo biang ga jing kamen ga jong try ha ga yeng sam ngan duai no ha ga ni ga por but nga da kwa ga ni ga por ba ngan ong fi nga don ga jing sno tho ga men sim jonga but don pleng jong fi ga ni ga por habang ga krane ni ga khubar fi sedang ban yo I pisdang ban sno tho ba pleng ga jing em jonga ngala yat kai ngala lap miet ngala shu shakri malumala ngala shu yat persha don ne sin pleng jong fi pila kum kren persha wa yo blairo balai pem ong try meta ga sngi ngan pai shame ngan pdiang me ngan kala ka bomon ngan shakri me finyo I blai un sedang ban ong na do meta ga sngi ngan sedang I ga ban ker khu ga jing em jong fi tangini tu ai bat nga kini ka por la fi yo sngaw ni ka tin ga jong try nga kwa pin pai show blai min sim kho jong blai dan hang ne ka bor ga jong try ga dang try do mi kisi ya ga ban kta e ga bri ga per khat bat la fi per khat pi yo e ga jing kta ga jong try nga kwa fin duai ga jing duai lang bat nga kini ka por tangini duai lang ha kini ka por ko try nga yang nang ne blai ha ga keteng ga don bor tam ko jong try jang yo Jesus Christ try nga yo I blai bahaba me le e ha ga ni ga perthai mdan manu bala ban khang ye me gen try hari haba me snap gen try mdan manu bala ru ku pai ga ban penki ye ga ta ga jing snap ga jame try nga yo I bakat ni ga ja ga ni ga perthai dan sibon gi bri ga khlem per khan dan gi bakno e ga ni dan gi bakno e ga tai dan gi bri gen try a blai gi per khat pen ban da ga lenti bri hari a blai ling ba ga ni ga jing kran ga janga nga yo I ba ga jai bi Israel hadien ba me khang lo ga jing khu hadien ba me sange lot ye ga ban bless ki try haba me kreniki lamba ki briu ge jame haba kren ba ur serbabel haba me kren ba hagai try ge jai ber Israel ka kendet ben reo bat haba ge sdangi ge ban paishme ye ga ban le ye na ge ban ta ge yeng ge jame ngi yo I ba me sdangi ge ba men pen ki biang bat me sdang ba men ker khu nga twai ge nong yalam jengi he ge riba ge jai ben reo nga twai ge try ge nong sen shara ge shnong ge tau nga twai ge pai ge nong sen shara ge niam ge balang
Try a bling a dway. Ya baro ki bedan ke leadership. Kta ma megen try. Bangin perkhat a blay. Barge jing perkhat ke jing ikam day. Bangin pai de din. Hendai bangin pai shame. U blay bala. Ya kaban penlong ke jingger khu. Haga bakum ke ke par. Ban pensange ke ke khlam na ke ri ke jat ben riu. Ban pensange ke jingpang ke penting ke ne ke pertai. Ban sedang ban kerkhu biang ke ri ke jat ben riu ke jangi. But trying a dry gerpang, nakam taki to ki long yung long sam, ki badan ki khon, ki ban ngop ko pa ha diga bam, a blaying ram, and they trying a dry, bahaba ki kimegi pa, haba ki pai shame a blay. Ktaya ki can try, what I go pa baga pla junkie can pay to liu, what I can try baga jingpang can yo jakai gaban ki jet lot ega jinger khu, trying a dry na do mentaki ski, haba ki sedang ban pai shame, kuma mele agani kitab hagai, kuma mes sedang ban kerkhu ki khon Israel, haba ki dan ga not ban shakri me try men le kum tai ga yeng ga sam ga junkie ru ga try men le kum tai ga ri ba ga jat ben ri ga jangi men le kum ta ken try hagini gi sngi habangi perkhat bat habangi pai shame da ka do not paro try nga ai lot shame ga buram nga ai lot shame ga jingo ba ga jingiro bat nga da pendan buram ga keteng ga jane nga da nget ken try la da ga jat ben ri jangi gan pai shame hagi shime ken try ngin yo I ya ga jingker khu ga jane try ngi ai lot shame ga jingiro hagi keteng ga tong chisu bana Nazareth ni duai amen bat amen to blain kur khu fi ga ga par chwai ga bangan pen kot igani ga program nga kwa ba pen snap igani ga ktien ai blain pen kan do ifi but ko mga jukar pat malaga par nga kwa pen pet igani ga program but kum juro nga kwa ba lada pen pat ju subscribe nga kwa pen subscribe kanang ba pen yo sok yaka hadil mangi ai ka malaga par hapo ga YouTube to blain kur khu ifi kublai shibon